Nongialam kaseng Congress uba Ronnie Willingdo ula Kynthoh ya ka Voice of the People Party halor ka jingle jongka da ka bakdaw ya ka jingbam yahap ha ka jingyeng jong kaseng halor ka article lais pa hinyo phawai habaya khun election ha KHADC ba JHADC uba Lingdo ula Kynthoh ru ya ka kartong ka VPP na melim ka kong ai bandap len Lingdo nonglan da ka bakno ba kalayalam bakla yikinong thabwot halor ka kardan pulia jongka uba Lingdo ula Kynthoh yakinong thabwot bakem dei bansha pengop ha kiching thombor jong ka VPP da ka ba pen kan mau badai ka Congress ka bala aibor ya ka 6 schedule jong kariti senchar kari banyada ya ka hok jong ki trai mulung akannya dong mengalami kuliah theology. Redang ilap ka feedback kami. She's only 12 pass from Laban Presbyterian High Secondary School. Mentah pimut man penduk no ya ke rukom sensyar ke babu long shua man shua. Ladam don 371 haban pancayat. Dem don dorbar himam don dorbar raib don dorbar sinong syu. Pije benriuk.